Ki Pulit North Garo Hills haka jingbeh kthong haka arpusau tarik Naiwieng haka por arsau pau janmiet. Kila yok bat ya kawei kakali AS18AC 6853 ke bakit haduh arpusan hajar bilor kiba shipau ml uwei. Kiba lakot shaka arspa san pau kilo ke dawai jyrhoh Phynsedyl. Kaba ki riewrunar ki pyndonkam ban sain drok. Nakani kakali lakiam langut ki briew na Assam ki donkti ban kit yakani ka dawai jyrhoh. La kurup ya kakali hathanat bat iki mobile phone jong kini ki briew. La pengat iki haki kendon an ki bayadei bat ki kam khayi be-ain ya ki drok.